Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka mon ban long shlur ryngkat bad ka main ba shongkhia, ka shong ha ka jinglong skhem bad jingjied ba stad jong ngi. Ka Tata Harrier, ka kali kaban saiñ ïa ka lynti ïaid jong phi, ka lah ban long ka jong phi mynta. Book ïa ka Tata Harrier ha Frank Motors, Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka Meghalaya Bodybuilding and Fitness Federation ka la phah ïa u kyrwoh ai khublei sha ki nongjop kiba la mihkhmat ïa ka association sha ka World Fitness Federation Mister and Miss India 2023, kaba la pynlong ha nongbah Jaipur, Rajasthan, naduh ka 15 tarik haduh ka 17 tarik u Nohprah 2023. Kane ka rynsan ïakob pyni doh ksah ba la pynlong da ka World Fitness Federation Rajasthan, ka samla Whitney McQueen Lyngdoh Mawphlang, kaba la long ka lahduh ha ka Women's Sports Model category bad ïoh khur takma ha ka Bikini Model category, katba ka samla Sawakani Lakiang ka la ïoh khur ïa ka takma rupa ha ka Women's Sports Model category bad ïa ka takma rnong ha ka Bikini Model category. Na ka liang jong ki shynrang, u Vivian Pajuh u la ïoh khur ïa ka takma rupa ha ka Men's Bermuda Beach Model Short category. U Ebenezer Khongsit u la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka Men's Bodybuilding Fitness category. U Wanraplang Thubru u la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka Men's Bodybuilding Super Body category. U Pyndapbor Dkhat u la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka Men's Bodybuilding Junior category. U Badan Kupar Kharbhih u la ïoh rung ha ka kyrdan ba hynriew ha ka Men's Bodybuilding Athletic category, lem bad u Lalrem Mawia Sangma.